Baraka Bible ka tin dulai siti kong koren kar ar khalai ka sawge tuis pang jing ay mensi makon ko ini ka jing ay ju mensi makon ka jing ay Jingiathuhlypa ban kreni ki tin Jingiathuhlypa siti kong koren kha saw la nong khot ka balai kom ne henry utau ba Jingiathuhlypa ukren ha ki brio ya ka Bantei ya ka ban pentengen bari ka ban hikairu ong ka tin ju tra u jese u la kren ida ka tin ka ban ay mensi ka Bantei yakini keberan hari kerja seng doai. Kadang ka prophetic word ka ba encourage ka ba I'm saying ka ba day ka ba beno ikatu ka jing shape dia. Kumnungin le alo ki prophecy ka ba ngiyo sengo. Ka Bible kong wat sinyo benye ka Jingiathuhlypa siti ben kong se ka Thessaloni no masan. Khot khat kanar for way for ar. Wat pelip no human sim ang ka tien joblay. Wat nyo benye ka Jingiathuhlypa ki dan ki ba kreni ki tien Jingiathuhlypa Bible kong wat nyo ben. Hare ka juga pom di ba sup diang lot. Kaktin begur ko gerkhot barfuai da bishar ya kiye baroh ka Bible ka ai permission gi ban bishar ke Jingiathuhlypa am ban pediang lot ndai ban superiang kat bang gi ko wong try kam da superiang lot hande da bishar ki baroh bat scam ya ka babha pediang ya ka badai ban pediang ya ka katin jubai ka bonra jingru bara ka jingtei ka Jingiathuhlypa ka ban 60 km pediang ya ka katin ka jong try kadi kita pastor ba ngagini gisngi dan kibri ke buang baik oh try ong ngam tam ta ya bon ki banget be gum kita ki ke Bible ka ong pastor ba nginten jo yet ige men sim baro yang ngihaban yet la ka dai ne kam dai na ka tien ke jong blai kata ka jing pos new le ne kata ka jing kran ke jong blai ngihaban Tynjuh patai ban pet mo ban yet ru na ka tien ke jong blai ka don ne kam don kum kata nang bakan don ka jing pen scam na ka tien ke jong blai tadai ta kwa banong ye pi habo soitan Ukraine mo pastor Ukraine bet kum ka badai bet namaru dei wei ukpa jo ke jing lam ler Ukraine ke kin la ka jong baru dei balam ler baru ukpa ke jing lam ler dei ta umdan ke jing sisah ut dei ta kwa banong ye pi wanum snap ya ka ka baki wei giang lemda ka don ke jing pen scam na ka tien ke jong blai wanum snap ya ka ka jabieng jong pi ka ong wanum snap ro ya ka ba kata ka mensim jong pi ka ong andre la ka kren kum ta la ne ka ong kum ta ka pen sngo pi wat na ka tien ke jong blai ka don na kam dan ka jing pen sisha na ka tien ke jong blai ba fin sngo thu bala pen scam ya ka jing pen scam ka David na ka tien ke jong blai mar ka babel ka ong ulan pu ulan la tho hang ne khndiat hang tai khndiat ka don ba ha ka tien ke jong blai ya ka jing pen